bersyukur nak keslem jong unongsan hima. Kumulai pi ki parlok baro sa sisi na kaniga po ng pinang subhay pi siya ga program ki sao ayam ki por balawan rado nong san hima. Ti parlok ngatraya ka jing mo jong kaniga program pila tip hi but kuma piliin ka por ngi dai le ban wan ra ya pi ki re kong san ki ba syampang le ni ki ki bre ki ni ki sap ki ba per ban menta ka kenti jong kaniga program ni don ban ya kren bat ka we ni ki kin hon bat ngatrai parlok kaniga ka we ka kin hon ka ba lada ngaya tho ya pi ka kerteng pin ong bai ba kalong kawai ni kikinhon ka pau bah po gejela ka baar ba kini kikinhon kadang mat lani kadang sudah mat ni kata kawai ni kijingjia ka basngosi ha ka bakaladu ya kawai ni gidkhot but kani kikinhon ya ka tip kum ka kids tara require ti perlu menta ka kenti jong kani ka program ki sao yam ki porin yo banyak keren ba kani kikinhon kids tara require ka badona hang ni hapo ka snong nongston hapo mauyong pendengrai ngai scam balembak ni kajing keren bat kajing yo la jong pi ban sngap ya ka e ka bakidon ban pensngo ha preng jong ya ka por anong ru kajing mento ya pi bat ba phin tip kham bha sapang jong ki ti ha ni ka por ku mga ong na ka por klem na pen slam alin ka menta kin rung sapo ka yeng ha ka bakini ki khna ya ki bala tip kong ka kids tarari ki la ap yengi Ti prolog kani kakin hon kids tara require but kuma pili I ba menta kini kena ki song krui ti hang ni nalor ki kena ki be sim menta ki kirwangi don rui kena ki be sha hikai ti kini kakin hon kids tara require tu prolog ka e ka ba fidan man ong gi nong pe jengi ta thank you Sim baling a chicken kami kapisa katrang laduka step bernai kansha upang bajengam lajing perlu hadin katu kejing yo jongi banyak kenduk mo lengba kinong yalam jong ni kinhon kids tarari mentah haswa benginya cakmat ha bade ni ke program kum kadak ban buram ye ki arngut ki mensim ki balaklat but iway na pedeng inti kena samla ibadang hatsan snem kerta ide ye beratip kerteng kum kafnya nong sit ibadairu inong ruai hapo kini ke kinhon tarari tinggal sengow kadai ka rukom lani kata ka akor bangin penlong ya ka jingsngap jar ka ba shiminit ha ka ba nyo banduai bat bangin ya keren bat ubelai ba ka mensim jong I kafinya bat ipara jong I mayana nong si kan poisuk poisan bat bakin nyo ban shongsuk shongsa shirta bat shujunam hakikti jong ubelai ta kani ka por nga kwa ban kentui ki perlok jongi ha kini kapor ki bana ka kids tara require nga kwa ba phin khabrip ki khmat jong phi shiminit duai na ka benta ki perlok jong phi mayana la badi kafinya pangin sap jaran ka por shiminit
Kublai phi bara nga kerteng I elfi bas imli. Kublai phi bara nga kerteng Abigail. Kublai phi bara nga kerteng nang rijanai kharjarin. Kublai phi bara nga kerteng daila tengkai matang. Kublai bara nga kerteng Iwan dingdok. Kublai phi bara nga kerteng ya pila deng kun rentang. Kublai phi bara nga kerteng miwan sugyo penyo. Kublai phi bara nga kerteng imi kajanai dingdok. Kublai phi bara nga kerteng gifty grace nong room. Kublai phi barok nga kerteng ime bancalang dingda. Kublai phi barok nga kerteng ime eper dingda. Kublai phi bara nga kerteng pidali re sangreng. Kublai phi bara nga kerteng Iwan da shisha marthang. Kublai phi bara nga kerteng Nazarin mangar. Kublai phi bara nga kerteng Nazarin simli. Kublai phi bara nga kerteng Iwan pleading dok. Kublai phi bara nga kerteng Dai Bishwa dingda. Kublai phi bara nga kerteng Isabel Panong dekar. Kublai phi bara nga kerteng Yari Lakka dekar. Kublai phi bara nga kerteng Ansivalin karjarin. Kublai phi bara nga kerteng Ithan jiden dok masilang. Kublai phi bara nga kerteng Wan me banshan khardusau. Kublai phi bara nga kerteng immigration marthang. Kublai phi bara nga kerteng Lavnya marwing. Kublai phi bara nga kerteng jonga kadai naun suksim. Kublai phi bara nga kerteng sapi ban reading dok. Kublai phi bara nga kerteng Iwan sakamerthang. Kublai phi bara nga kerteng Rishan la hujan. Kublai phi bara nga kerteng Pediang hunong sit. Kublai phi bara nga kerteng Bandri la nyokor nong sit. Kublai phi bara nga kerteng Wanda Sani Marbanyang. Kublai phi bara nga kerteng Ker Damia kanong sit. Kublai phi bara nga kerteng Dasudar Khajarsau. Kublai phi bara nga kerteng Angelin Wanyang. Kublai phi bara nga kerteng Idarin Grace Marwen. Kublai phi bara nga kerteng Emily Marshra. Kublai phi bara nga kerteng Happy Sabat Marthang. Kublai phi bara nga kerteng Alana Zarlin Khajarin. Kublai phi bara nga kerteng Pilawan Suk Marthang. Kublai phi bara nga kerteng Joshua Karbani. Kublai phi bara nga kerteng Don Sugyo Pnyau. Kublai phi bara nga kerteng Damun Certa Maule. Kublai phi bara nga kerteng Ronaldinho Rum. Kublai phi bara nga kerteng jonga kadai Rila Jingsuk Nongrem. Kublai phi bara nga kerteng jonga kadai Philadelphia Nongrem. Kublai phi bara nga kerteng Jennifer Nongsiang. Kublai phi bara kerteng jonga kadai Ban Risha Kurba. Kublai phi bara nga kerteng jonga kadai Ela Juban Giri Karbani. Kublai phi bara nga kerteng jonga Yai Kemen Skam Sangriang. Kublai phi bara nga kerteng jonga kadai Stepernai Merthang. Kublai phi bara nga kerteng jonga de Iris Timlinsi Marwen. Kublai phi bara nga kerteng di Sabasuk Lingkhoi. Kublai phi bara nga kerteng Iban Rihun Marwen. Kublai phi barok nga kerteng jonga kadai Wanda pentingan Sangdiar. Kublai phi bara nga de Ida Pilabat Karbani. Kublai phi barok nga kerteng I borlang dingda. Ti perlok menta kumba pili ngadon lang bat ki nong yalam lani kita ki nong penyat ki basharai yegi ni ki khna kumba pili mentan ki basharai yegi ni kin hon kit starari idon hapeng jonge yegi ni por ki baju bad ikong bada haringkat ikong joy ti yeka jing pen itu ko ba bot lani ke badang sa ngan i hapeng jong ki hagani ka por kum ki nong yalam jong ka kin hon kit starari yegi ni ka por Apa yang sumhai pi jeng ni program jongi baru ngai kublai ka por ka pokora jong pi ha ka jinglong breu ngi bon kam henre lamba ka jinglong la kloi jong pi ban ailat ngi bang nyo banyak keren baru ban pen sngam shaki porlok jongi ye ka ei ka ba pi pi la ya limti kalong ka kabu siar ka bang ngimla shu bat siu kliang pi kublai shi bonam ta ka por ka pokora jong pi ma to nga kwa ba fin shim da ka ba pin pen itu ya di wei hapling jongi ni ka por ba ka kam ba pi pi le hapo ka ni ka kin hon kit starari nga dei ba Josephus Thongni te hakani ka kanhun skit hakani ka kanhun ngamda
don mentai than mereka de tangka kamram ban yarap ya kini hikai ban penyaji kam pijam ban pedlam ya ki YouTube channel ban pedlam ki channel kam kot kesla te haka kunun eksekutif komiti kit starari pada ngabat kumu presiden ban ya penyaji lam kam pijam Paketeng jonga kadai badho nong rum ngadai I nongseng jong kan yakin hun kit starari bat ngadai ru ino hikai jong kit starari. Kuble shibun phi baro ka kerteng ka jonga ka dei joy meri koror khado sau bat ha po jong ka ne ka kanhun nga dei assistant teacher kum juro I ba jera pa ka ba translate bat compose ke jing roi Boleh us ngomentan ye jing itu ni don apa yang jing ye presiden ni don ru inong seng bat ni don ru ye inong penwandor inong shna ye jing ruai bat inong thor wa ka jok apa ti kublai shibon sa sisi nam ta kapor kapor ropi to ka jing kali ka ban kong bang pa ban bo ka kapor ka lompa na do meno plus sedang ngan bo ye ikong bada ka kapor na do meno plus sedang ye ka kin hon Ia kan yakin hun kit starari nglas dang na du usnem arajar arpo ha tu ki por ba lockdown dam bakla daka jing don iwe ikna I derin grace marwen te adin kum to teteter to kita ide laban ong student benengkong ide I kun jong I presiden jong I di kun ba di hakonu grup kem ma ka ba PPE he ikong bada ka ba penong ye pi ka pin ailat ikong bada ba ni kai kun jong pi kini berorngot betkong bada kong joy namar ngadai pek ya ka cultural branch apo jong ka seng sama chnong penere tingalap ya ki baki don sabha klan ruai lentem kumtang masa ya telang berki se khod ki ban le ruai keleng bat ban ya ki hikai ki khana antar ter te hakate ka por lockdown mo I baki khana ke shong yen klam kam punjam ngagi nongkong ai ki khuna jong bikla shong kila shu ya thai ban learning to kam bu chu tre kumtang perkhat ba nan khot no ini sebada namar ma iru ha po khmiru ile yarap hi ban hikai khana teng khot ni haying ong wan le stom no wan pen hikai haying te hadin kata pade na kata na nai kun jonga khot si kun jong men param tu bani don lang badi le abha bai kata ka kam haying kan ya le abha hadin kata ngai jum bodi ngong kani ka sap ka jong phi kam de ban kut tang ni pi de ban sang no daka kanbon daka school ban ai chi kai khana ngin yarap ya ki kam ki jam bat ngin ya domi khana entah jo mantan lapan mi dai apa dia berkat mi creative society dai di ya tu ini kendiat sapang ka samai jong pi atau fitrai yang tai ni pi aji kai yang tai ni pi long tu ye tai ngadi student ha ka ngadi student hapok kimi creative society daka jing yalam I Sadroyal aklat dan ong pi prolong bahang ni hapo nong stand dai paper bahag ko kren suki di ngatrai man hakan ni ka hak to ko ka episode ni layo man kren ba best star di players ngohi trai wadara im kren ni nong stand ru en rai minta pinyos ngo minta pinyos ngo makin mi gigi kentin en jadi hano double por lo kaktin jong bri nyo trap I pen sto bai ma kong joy kong no pat pi poi man punya so bat kini kakin ngilas hajing sang ngilasan ngila ya sa hang ne marjan marpa bat I bada ngila longkum spara te ma iru ide ibas don sabham te I khot I wearing iru ki ba sa marjan te ide iba sha sam lam ka sap ka ba idon iru isbun ban ailam yang ite I khot ken yang bangin don bentalang bat ka ket starari te kumtai tunat kong bada ya kecing long la kloi bat kecing long sebun ban sim jong pi ban long thup ya ki breu la kena ro ke jok por na kalian ki benta jong ni ka than mo to ka jingmut jong ka ket starari ni ai khle aka kentin nong we bat aka kentin khasimo te kits ka bamut kuma phitip hi kits ka dika kentu bagi kena ta tara kadai ha bangi thau jing roi ngi ha ban pen ya hap kisur ki kentin kena mo nakawi ka lain bat ka lain ka babut ngi ha ban pen ya hap te bat ripat kadai ka jat benriu te tara ri kwa mut ngin hap pen ya hap sur bat ka ri bat ka jat benriu
entah. Te sakwe ro ka benta kit kuma ka thawi khna mo hangne ngi preng khna ki ba khat prasnem hasyapo jing sang preng khna ti don ko wan jon du san snem ta kado ni sebada mani om ba teng haban kai kiru kuno ban kran baru ban keno ba hi ketin te hadu ki karta ki ba khat prasnem ti don pade ki ba kham he ki ba kwa ban wan jon ne ngi preng ki bat ni panhap nong ki syakui pat ka thup bat ni ai ki pa ka tarari Di perlu bila semua ketua ketika jing pensyah kepada kerteng jong ke kerteng ke jimut jong ke kerteng kit starari but sutunat bakila pensyonong rim wat nak kintin thareng ru but ke jing pensyonong rim dan ni ke jing thup dang ni ke kintin ri kepada ye ke ri ke chat ri jong ye ke po ngan sia thu pi ka we na marba ngajustu tanat bhai khna ngajuhi kai ting teng mo ka ying mane ka jing sedang jonga ka de be ying mane ting ki haying mane ki ai program kom tu ban de no ban pen kre jing roi khna ting asu thu banga don ka jing de ba khna la da ngong ki bakin nek kumta ki ko ngu sneng te da ong ngap ki ngap te bat ka we ro ki idea ki bangi ka bangi ngai kai khna ngastu ba ki khna ki kem kloi bha te ski ngastu ba ka kata ka bang hikai ka kloi baban kem khna em ki don bedena balang Catholic balang Ublei fellowship te balang Presbyterian ni shim kelum khna kamu pisu stick bakal ke gospel group semua tenat dia kata kong pada ke por nomor bam nalor ba ki kena ki bawan ban syah kaya pi ki wan ni ki we pat ki chat nyam mong la ban ong re hapo ke jing kai jong pi ki long be ka we at kalong ke ek nuksa ka hadu ni ka hatam ngala ban ong pa pi la bo bat ngangai skep bah ka jing hikai hapo ka jing hikai jong pi kini ki kena kat banang he nang san kinang he ru pat kata ka akor ka buram Ki don ki jing roi ki bangi shu cover ru na ki jing roi pareng ki bangi la pa translate ka baningkong te ka jing roi yu se mo ka to ka jing roi te ka de ka jing roi ka bangi sedang ningkong te ngem ngi pa ka de ka jing yarap jong isa royal te ila yarap lang yangi te kuble shibon ya i ru mo te ki don ki jing roi ki tu ki bangi la pen mi apo YouTube kamen sim badang lung bat ka tu ka jing roi ki bangi dang shipen mi kide hi ki ba bat ka thang ka syara ka itu lai teli te kide ki bang shipen bet pen biang hi ta kwa ban halo ta min sim badang lung mo to mun ba tho ka tu ki jing roi ngatho hi manga tho hi ba kompos ipi ni kuno bali pi ai kerteng min sim badang lung kawe ka kawan ha ka jingmut ka jonga mo mar ba imes bada isyem ki khna ki badang rit mo te ka shuwan ka phalang hanga ba kide ki khep ki baret ki dang de ki badang lui mo ki badang lung ka man sim kata ka bawan hanga bangan ai teng ka man sim badang lung Hangta ngayo snow ya kasur baca kamerta syaka thong ban boy tuan ling badang Jika tu ke jing roi people like hakapor dan sudap ka klam ni hakapor muspo mari adap ka klam mari adap ka klam jempang dai ti kum bangilo iban na ka tu ke jing roi ki breo po ke jelam ki halia bat sabar jong ke jelam ki halia ru kila sedang ban itu e pi ma ta hatu lengba ki ni ki jing roi ki jong pi ki ba pi la pen mi syaki bakum ki edi ki rinsan pi la juan roi la ki long hapo ke jelan ni sabar ki don ki rensan ki bangi penon kam haying mani ro ngi le shimenta da ki don ki program sarkar ro ki ba ki khot yangi mo ngi le shimenta kum ha ka North East Olympic ka ba penlong hang ne po Meghalaya te ngi le shimenta nang ta ka don ro ka we ka program ka bangi le shimenta sabar jong Meghalaya ka de po jorhan kata shisin kani gede ka kam ka ba pipi laju perkhatna do men shwani ka badang mi dang sing manu ne ngan sia thu ngai pi min shwa ngan khna kapor ngalak dat kelas i kum tu mo ngaju pho sniu ba
ngai kai choir no mang itnat phai ki no kai choir em ki bala ngai ngachai pe ki to ki children's choir mo ki badi na bari te ngapos ni wala di bangadei ino hikai no teng hata ka jing pos ni ngai isi bun khna ngami itu ki dor ngai isi bun khna ki barang khlung khlung i khna ki ba lang khlung re hata ka jing hikai jong ngai khna baro ki tebet bat ki roi ki jing roi bas tanat ki kut kan ut ndang akin dit thia tat hangta nga sutu banga ni nga thrang baban hikai ko ya ri kam don kalat kam nambat kam don manu ba prat lenti ring ai khublei sibut nei isa ling ba ka jing don ju isa ilap plilat lenti yang ai long ban mo te ka ling ba ka jing ong isa la da isa im prat lenti try ngan long bet kum ba ki chu po sniu try tang ka jing po sniu Dan bok in balong bakat ka jing po sti jong pi karan kat iba ju iba lam menti ba menti mo iklala ban wanra kat kini ki khna dei ikalong ka e ka bas tanat bat ka ba pen toy ru kini ka snong hang ni hapo pendeng rei mo Enta aki register mo namar bala gidalawan join kum tu ngi jutho aki register ngi don hadu shispa andrupo plus kum tu ngalak let kat do ki number te ya kibalong regular ti try sanpo andrupo kum tu magi don ki kana ki barak exam ki don ki ba hap test kum tu balong regular try saupo sanpo kum tu ki kimi ki pajung ki kana te kilang ha ka bamenta trimo ki full support ba ki support bhai khana ki I mean sim ba ningkong ha ka por bawan jon ngahap ban hikai shoi ku kumno ban penyajan bat nga ka ban ningkong kata enda lalaki ki klem mejan bat nga ka janjar yang abangan hikai ki namar kim ko sneng nga te hadin kum tu kasim poring ar ki benai enda kila ki jan nga kila sngo kum ta hinmen mo te persang ki ban phakan ut ting ting kim nang ban kut ro ting ring hap long friendly bat ki ting ting la ong kitu la that ngap chong tot ki song no ka music school la ngile hakin ko school ki bangi pulero ki don ki ba kem kloi bat ki don ki ba kham suki ri ka wei ka dei ba ki kimi pa ki hap long patient tang ta ka wei kadai komada ka ba pi ong habale e ganu ko kam gidan kam ginya sha mo bar ko to ka ba pi ban tan de ka ba pi kelpi ki kimi ki pa jo ki khna gi bawan pan sha hikai ha pi jadi bendan kata ka jing nya sha bar kata ka jing scam gen kin bili ko pi rek bagi ong tin trek namar ba ka simpor ko no ka kam wala ka kam school jong iru ha ni puli sana do kelas A B tama di smut nat chibon ko badanam ta ki jing pi jong pi Hang ya ka syarat Besha ki weide Lahamid badum Ya kangin bad hane Yin trejing syar kumbangal ong menening kong mo bangalit puli nga sulit vocal class pat i hakmi creative society ta ka jingelam jong isa royal te nga shio idea mo namar ba isa royal ro ile kum isi vocal class kum bang ngai kini kena ndai ka group em gitu te ngai kuble shi hajar ngo isa royal de leng ba ka jing ngai yo i mo kanuksa ka jingelam ti jong isa royal ngaru nga nglabut dikidin jar jong i mentah to kajing ai kublai kalong yi tai iba royal mo iba dei se jong i kong bada ni ka por ba leng ba jong pi i kong bada lala ban pentelun ni ka salan tem jong i ha ka ban ai gitu jing hikai nem ta gini na bedang red namba kata ka lawi jong ki kan long ba pernah ba kidap kita ki sap ki pong ha ka ba kin pensap riang ya kita ki kubor lama ke jing ruai no Now, saya terikam bagi perlok labun, perlok bagi terikam. Bagi kino perlok banyak terikam ngadon bagi tingsannya ba sistem bangi lai ai sistem lam sistem bangi la don kita sutu jingmot sistem bangi la break shoy ke jing sarong ba dia ka ya ka jingdom ilong ke biasa ni yo ba perlok ke baterai hok ya kam te hadin bangalai i ya ka jing tres tom jong mis bada rangkar-rangkar bagi jing rablam jong ikong joy te ngadon kata ka Jesus kam hala jong ba kini te kin poi jing hai bai kunta ngalayal ele rukat bala bani tristom lam ya karangkat khanang ba maki kila simti kane kam kane kede kam juki kunta habani ni ngala sedang nongkong ban yara biki ban snaya ka channel nata saban penbeng ko kisla ban register berkuni kuntai menengkong kasim jing ba ban penbeng ya ka channel namar ba ngim kini ki
line ban verify ke address ban monetize kum ta ter ke sem jing ai ba te rating kata bre ngilang kala no ban re but square ko bang sem jing ai kalong bon ki youtubers ki ba thamai lane ki bang patip ya ki rule ki an mo ki sim ya gini video jangi ki sena like ku jat ko kom te ka sem stom ngi ban control ki ban consulto iki nomor teng ngi tempat pelaj ke lyrics video maki la pelaj ki kentin ke ba i komjoy labo kami hab bat kata ke lyrics babu maki bat ka yalam bakai bun paja tenga nabus nang jing kerpan ne ba youtubers sobha mo ya ki contents ba pi kurang kam pinda yo jing bit shwa laning laban omno ba ya ke bala tristom ki we kabahi banda yo jimbet lane ban suthu lem ya kata ka hok long trai kata long bodon kamba namar khnang ba kanom yalam bakla but bangin suthu ba hak perthai menta social media kajing kisan ka ba hak padu kalong ban page ya katuhi ka channel baka kurhun kala pani but ban ya sam da katuhi ka ju ka channel namar satang nang tuhi ka ba ngila ban yo knit so jingerap ane kijing bisa ke bang yo nam ta kijing don kam pakai te ngasu don popru ba hapo district jongi ngi don ki officers ki ba kloy ha baniram pinong ni katai maki ki kloy ha niram hakane ki snem bal adep le nakaliang jong MLA bal adep o ex MLA jongi ba maksimal bersat mo te mauru ulong bal kloy ha baniram sutenat ba banirat kena teman bagi dan kami ngile suung ba subai rap dan ini kane katai ma kloi baik ban pensan banirat ko nanta hakata kajinga jenti ban wat ikajing rap na kebenta maki ki hikai jing roi hangne mangas ta syawar ngaban yarap ban penbiang junon kam nio ya kalat ban kendu chief minister ha kapor bagi dan program hangne nga ada way penjat program dengan yolat ban IT markmat bol chief minister ya kata jing don kam ujungi bangin sna ya ka school building ban nagaling jong chief minister dalam kantai hantong to hi khodi besar baru ong pet kini kideki kunhun ke ba don kam jing rap bat ke ba di hok ban yong jing rap baru ule rap na ka chief minister special assistant skim te bat milayo ya ka jing school ke bangin sna manta Obladon na kanyang school. midang ya under construction midang ya sna te nakabanta kene te nga don stang kajing kitbok kerwiang ya yaki chief minister XMLA jongi bakin kokin khia bakin biang kam kajam namar ba banirap si senirap kat kene ke building kam de besok mo bat nam ta jongi rong siong ba kade kajing kerku jong belai kini khana bat kunju ya kini kai belai tristom ba kasalong kasawan rahir kata kajing kerku bagin yo school building marka jingi tristom nia tre hala ki jong benta ki para member jongi kum jong badang amany kum kimi jong Miss Bada nangta i para jong Miss Bada bat kum juru kum Jasmine bat kimi para member ni nia tre lang be kum ta hala ki jong benta ni tristom be te na kubleru badang amany badai we ni ki member jongi executive member badi kimi jong Elfi ba kijuyara pahaman kapor habang idon kam sing sitai te ka YouTube channel jungi hadu menta kala kiu ba subscriber sen tayo no ya kataga silap subscriber lajat ko Kagerting mo? kids tarari Kids tarari. Koyan istan. isurun bok paha po ka kids tarari namar ngidon ru ya kimi jong bada ikong wanda nongrum bagi boro-boro ki khot imam ira but teneng ikon ni pe mai ipundut ya kapor hadin ke jingpe ni ipundut ya kapor ni bari khna isam jing bam pembiang ka pembiang ke kat barang kam habale shooting shin style de mai bawan ra jing bam bawan ra imkhen ya kata ke jinglut jing sep nala kapal jong bat rekat ro ya kapor te ya ki khna bar khoj ro ikhen bit kum ki khon jong pinda pe pi menta isong hante ipen biang ban sam jing bam kini khna bar khoj kate kade kamram chi te niyo musim sha kum ki khun samla habak mi khapa ki ya trelang ya kam ka bai khun samla te
ka perlok pila yosno ka tu ka de ka jing pensai bara ka juga por ka jing kentu bale bang ong kumta namar bai ba jo han ka por ka jing kentu ko bai ko ban kentu na kumta ki perlok jong ki basna YouTube channel kani ka de shisha kata ka jinglong ka basniu ngala ban ong namar ba treshitom ki wei pi bam suk ma pi bale bang ong ya kani ka piracy ka de ka wei ni ki jingpang ka bangim la ban pendu ka pertai baro situlup mo henry tung nyele ban burom nya kani tung nyele ban burom nya ka kam jong ki wei da ka bangi panjing bit na ki hato la ka long ni em yang i bangin penmi ya kani namar ba ko mo jom tan ba nuksa kum ka lyrics kata ka lyrics video ma hakaba iwei ni ginong hikai dani te inong penwandur yi kijing ruairu kila tho kila penwandur hendai haba pisna yi kita ki video pat kamnya dei kat kum ka kata ka jing tho jong ki ka to ka yalam baklai pat ba kum ta ka jing kentu kan ka por kolong ba snobha porlok buram ya ka jong ki wei ya ka kam ga bakile bat lana fi kwa ba phiru ba pin penmi yi gini ki video jong ki hapo gran san ga jong pi panjing be ba jo kublai shibon na gamta ka to ka jing pensai ga jong pi bat ka jing ai kublai ka long MLA ubaman shwa ma ba Macmillan bat ru khamta me chief minister Conrad Sangma ubala bay ya kata ka jing rap pisa nagbanta ba pinyo ban snai ka te ka jing school di kalong ga jing kerku ru ma ka jo ko por ngala ban ong pelak jenggot ban long itai full time musician dan itai Oi, bat mentaru nganang pule ya ka music diploma hapo nang Son College. Taka jing inohikai ide I surfers mo waniang ide inohikai ba isim nadu sim ya ka music hapo nang Son College. Ngadon ka part time ka bale nga hikai music ang ti hapo Reverend S. Wallington kabadi ka jakari yakini ki kunsuat trong kasinot hikai hang tu chan me kuman kertiang din iki ki belajia hak bede ba iwin ki khot trong ka kin hon kalong ka iki jingdu bakra marti kum kai ba punya pitip khamba iki ki kena halor ka jingjia I samla kafinya ba para jong imo ti hakatu ko por ka ba penlong ipi bat pi perkat kuno ka por mari yo snow bat mari tip ka to ngatip ba kani ka jingya keren oi ikwa hi ban tip ya ka jing shisha na pi namar bang kurbang ile iba ki perlok kubun ki supo bakla ki ong ba I para jong I kafinya ru imaya nalla idon lang hapo ka kinhon hatu ka takalong ka badai ni Tang ikafinia ide I member jong kids study choir I mayapat ide tang I para jong I but im mon join re hapo music class jong I kajing du jong I ya ikafinia kalong kajing du nong ka bakraw mo namar bangan syong no I kafinia im daira tang I student jong nga ide ru bahasa marjan bai he san lang nama isaang ni hajan men shwa isaang ni hajan jan yeng men te ngan syong itu no ka step bai kafinia ila klat hakapor banga kitia nganang marsi kitia tela ngan chu osngo ki khubor na kini ki bhaying jongan ma ki sa marjan te yong bai kafinia ila shaban khandau te wud ngabat email ngi ngimpat di syagi par mong direct bet ngilep shop hospital tinga yu I kafinia ila don ha ila thia ti jing thia mo te ki ong bala la klat nga chupe I kumpak kan sa ki embiang mo te ngakli gitu ki bengong shisha se gila klat ong hod la klat te ngam ber nga katu kapor ngasulong normal bet ngam no ngam sungol angit mo te la fun ki parlok gila kling ang pidon se kum tum ngalong dan hospital ba ikafinia la ban kendau ngam itu ba ila klat steng sngi tiki parlok yang bagian bu status nak mana marba imran show tila kita kleban bu status ngong ki balik finon kamban bu status na marba idang kita kimo mangalit pej kum tu ngalit kita ni siya ngamnut ban kita ki bala ya pandri ta kasngi kafinia bat imaya am ngalit kita kum tu ngong baik kan ki ka jing mujung tinga pej kafinia ngi kum pakan pej kemat kum tu
te steng si ngas thu baka de ka jingjia shisha ngas ngo baka de shisha haswa bakin rae kamet yap jo ika fini hasnong ngas tu bakane ka de ka jingjia shisha hang tang ngalong emotional no but ngamnang syu ban keren kan ong man mar but kajing duk jong ika finia kalong kajing duk ka bakrau bha namar ba ika finia ila bande student ba nyeu ba pra jonga ilong ru ikna ba minot ba but imei jong I isa asnong te I don bat ipa ile belamen singimo te ipet ipara ipet pen biang ki jodon kam jing para ile school kum tu janmit ila one music class ting da don program kadon bebat ngab hang ni hadu adum ka beneng ki we ki para khna kila le te practice jing rai bebat ngang ni ide ru khna ba minot ba te bat haka jinglong no hikai mo nga I nga guide be ibat ngamai ting I namar ba lada I practice da don gijing dun akam tu ngamai nga jumai I mo te ina yang kan bat I join ong lada dap I kafinia try makin ong mentakan le kelas 10 teki ong balat dap exam tekin sawan join music class ngarang mut ban mar I baka don sabha kafinia ha ong jing mut jonga ong bet kan sami bet kena jonga nang ni ban but kan ksaya nga bakin budin jat nga mo ngarang mut kum tangarang mut bet nglapet kmat di kafinia ban kan salong ka kafinia ni long iwe naki henry inle kum no mo ka plan ka jong ublay kadai kawi kajing duk nong ka bakrau ba namar kawi ro I kafinia il adapt training il adapt lada ki kena balong hikai ngamdon kam syu ban hikai I lada I don program ro ilala ban hikai lada lede Atau ke step por phone badai yang sara jia kum tam ngarung ala semua kendit bat tambah tip kadon kita gaji kerman ba in lele kan long lese kadi tang kubur sayan ngarung pat semua nitnya ten hadin kato kan por kade lasu kenano bagi lakarna te ngateng so unta ide ikon jong para kelas jonga perlog jonga te kumbaong mis bada mene ba ngila mismuk ben mula don ki kena ki ba nang la bah berlenang yu yaki boy kumno ban hikai lam ki we am misuk men misno don ta gajing kerman ta gajing club jong I pada bat ide I dekat banang kong jong ka kids story balak no ngam su nang isu ban on dai masu kerman ba kinang mi susu kena kiban long kumai bat kiban but bahai jing kai khnang ba kin beteng kene kam ane habut pada tang ko yang pak benang sebe shibur bapilong ibre basbun bat ibalong ibre badan kita kamen sim ya sha khamtam hak bapi ang ga jingero nam tai kafinia balong iwe ni kina batrishtam babina tham wala daki eki jing e na tharai ki bapi ko mina kai phira I ha jing imjog ibe ye kanduro re pitip khambha ma phi mo tika long shisha ka jing kurkhu ya ka jing im chong I kafinia ro ba in yo I kai ba ko ma phi ba ya baro am tang ya
Ikinong hikay ni kinong ilam Henry kini ki perlok ki bayar wailang ru ma para kena matharai kini kin snow ya kata kejuk ko jing snow ba peleng menta wala ada i kafinya em dan langsung ban ngiru Henry kata ka kamen sim jong i kanang don bay pat katu ka pendong ya ki bakin nang ya trash tam shuma asma pengin pois ko bakut jong ni kecing keren aku aban bu sko i kecing keliba what happening kini ki berpipi ya kan bu ha kecing jong pi pong bada bat kong joy ru ka e ko pendong i pi pin nya bat shakmat pin tom be kini kecing but Tim juga randin dan tim juga dan betul jing ban ino steng por ya kan kam ka bakila kawe kadeka nakaliang jong ki kimi ki pa jong ikafinya ki aiman sim be yang imo nado kasngi ba imdon syuro ikan mau be yangi ikimi jong ikafinya ong be yangi bangi deban le ha ka to kasngi ban ai ka sur jing ruai nak menta ka jong imo bai lai don benta ban ngi kom ka ket starari te ikimi ki pa ki bahing asem ki aiman sim yangi ba ngi deban ya shaprang yang ba ngim deban duk mensim mo te na duk ki pa ki palamat ya ka to ka jing thang ki aiman sim te ka no tam mangi mo te ka de ka tai kijing ki bangi kindu ban shime kane kalengkor mo ban ngani kai kini khana kade ka jing sakren sini satai kum tu ting teng ngadu jing kermen ting teng ngasungo ko bangengan give up no kan ka kam namar ba ngasyu osngo ba ikiwe mo amde banga ki kwan kren hangan ri ngasyu osngo ba ya phi bada gibron gibro gib ongkom ta bada ya phi ongkom ta la ya thu bat kumne batai tai ikong joy la wan ya thu ba kum ta ongkom ta ten ri ngadu jingkan bating teng hayam ngak hata ko singa lakon isa masa ngakol isa bat ngayam kata ka porba ngong sa ngadon kam ya phimon mar isa ilong nong yarap yang hak kumita in man jonga mo ngakol isa ong sa ngadon kam ya phina mar baki bro kiklan yang kumta tem isa ju ai men sem nga ong ba umde ban sangap iki bro te ngai kuble shibon ya sa ngai ba ila ai bala ajing mut yang aba mde ban sangap iki kintin jong kibre kinong kren jong kibre mo wat langi tre ka kam ka babhatam henrik don bet ki bapinwet ka ban kijing ka jonga ka bening ko ka dikata ban tho jing roi kam de ka basuk mo ni haban wat ki kintin ki ba kham songkhya ki ba kham solution te bat kasur artat ngi haban penyahap mo te kamde ka basuk te ting ting ha ka jing kum ki gan thei mo ngi hab ya be sa kam ying ha be sa kambala te ka bha te poi haying ting ting kala that te ngi hab ban yo ka por ka ba khendiat ba kan ka ba kham jar mo bangan yo ban pendep ya kata ka jing roi te ting ting kidon ki por bakawan bha ka sur lan ki kantin ki wan bha ha ka jing mo jing parkhat mo te shwa ban thia ro ting ting ngam ju pen le no Coba tiak thok lyrics penon kam dak mobile te persang ban thok lyrics ban men step ha ipor bang khendiat bang yo por ban stasur ban syong ha ka jing ha ka keyboard ane ka gitar te penon kam kata bangan ban thak snasur kan asai le kumta te ka jing hi ka dei ka por ka bangam yo ken kelut kata ngisuto ha ka jing mo kidon bun ki benta ki bangi hab pendem but oi ka basku tanat kalong ba what happening gi jingkun kam ri ki baki ong ki take professional work of life ka tin pareng ndrai pidang ai por ai benta ya kini ka kin hon ban pintelon nya chakman ne ka benta ban persa priang ki kubor le bagi jing ruai ka jing kublai ka ya chapiru ka jing ko por but kermen balamba ka ni ka jing trash tom ko jong pi ka jing ai tiro jong pi ka por ana ya biteng ne ka por bak manung kut tang steng namar baki ni ki na ko mga ong kini kena menta kipet ya pi mat haba kipet ya pi ki ang not ru ya ka lawe ka bapana mo ka song stang api kum kinong lang but ngamla khem da kala ho mangili i por la pa ikong bada ilong melung mo imla khem da penpau ki ki umat ho kidon arja ki umat thang umat susi mo ndai ki umat jong jing kemen ru ti ho aga jing im jong hubreu hi mi haban nyat bat mat isibun ki jing jing ben jing keno jing kentho am tai dan ring haban nong bat bakhan ladi hi ka ban perkhat ni ka bentak ni kena bat kum joro nam taka kam ka bangidar ya tho ini khen dia chapang ki jing ruwa jong ti bat ya tho ini chapang ka ni ka jing ruwa ka phi dang sulat shen
kadai nam tajung lu menubat koi kini jingruai. Ya kan ika jingruai ya kabangi la release chen mo kadai na benta jo ika finia bat imaya bat ngila le ru ika recording ha ka studio de la kiju bat la pen bet pen biang dai i ba mai simyong sautli la pen bet yang ipi hajing lengo kaying kasembaro kakenja katmang ringkaki umat thang haying ipaki shong hangta om don shu shi dom ne pang kawe ngin sap release ngin sap ngidang mentang ngidang le ka recording kata kadai kathong ka jingruai kata ka jingruai kadai kathong ngin sap pen me sentrai une benai umat nyanyian ketika kadung umbat hati sung Rasulullah bansya kanibangan kit kan kaningan kot syublek matan kmit kupang nurap jikit matlepan turap yang haming asyanya mibana sisim nangan ben juja kuparap yang Tangi kermen mo, mana kata ka jingruai. Kaban sawan bad ngit kembah ka jingruai ka bak ada pemiru. Kalau ka jingruai kerba pila omba ka jingruai ka bak pila ruai kerpang nam tai. Samlah kafinya mo. Bila lek syakmat jung belai. Tikan long ru ka jing kemen yi haba yo soi ka jingruai. Panam ta kini kena rid ru mo. Kibar wai ka jingruai namar mene ha ka por banga i baki ruai ka tu ka pun melungi ka mensim jung nama kan mau. Iki bila dam. Baru ki jingruai ki jung ki haba ngapai kalong shisha ka ka ban pentik susu ka ka musim jung ban yo snoi ka jingruai ka bobot pa tingi kerman ba la mangane ka jingruai ka thong kalong susu ka jingruai ka ban nang pen skutanat susu i pro jung i ba pa ni video bat iki breu hi apo ka jela baro ka wai ma te kalong ka wai ka bentar ka skutanat kalong ba nalor jong kini ki khna ki ba phi pila ya ri phi pila ya penhe pensan ka ni lom bagi jingruai lom bagi sembo perkat gu fi ai lom bagi jingruai dei kalau sotan kalau berpiru ya di pilong kita kinong ruai kinong tem dai te kalau syaka ni ka jingker kru ya kinhun hi baro kawai bat ni kermen bat ni skamba pinyai ne pinyai pen pinang nyai pertu ya kene ka ba hile menta kena makan long jing menta ba jingker kru ya kene ka kinhun kit starari ngakwa ban ai ka kubor sya anakong sya ki kun samla bahaba pidon kono kasap ka ba pisngo la banle bat pisngu thu ba langba kata kasap kalong kakam nam ta jumpi yamanta ba yalawe le bhai ta kam wat kilat kilanti pan jingmut na kino kibru ki ba pisngu thu ba kila ban ai jingmut kata kam jumpi namar kakam ke ba pisu tenat bat pitrei piyo rangkat ya ke jinghun mensim barangkat ro kata ke jing don kam ke jumpi kakup kesem ke bam kadi pinomdo tara pitrei bahaya kam kata ke bang alap manga bat ke bang ngilap hang ni hakit strari ro nangta nakapenta kimi kpa bade ngai kublei pi marada pi kimi kpa pinomdon ke jing chania ya ka kunhun kit strari kinong hikai ngam thrai bi pin pha ya kat ningur ki khana re ke jing chania jong pi ki kimi kpa ya kano ka kunhun ka bayalam sekelti ke jing bha ngai ba kadon shisha pik mi pa jong kane kadom ka thain nong stone namar ni i ki jing sniu keleng khamtam ha ka bede bat ki jing ngop jing khana drugs bat kane kalat kade ka weina ki sibenta bat tan no ki khana sha krenti ka bade hoi ki jing e ki mi ha ki nong kai hangi ki nong panyat jing e ki mi ro ha ki hi ki mi pa gamde ka basuk ki phi ban wan on ki khun man ka sngi ha kane ka musik gamde ka basuk pilut la ka por pilut la ka bor pilut la ka pisa
te Henry ke ke bang kwa ban ong kalong kum ki mi ki pa hi ka jing im ka jungi kum ki mi pa ka dei sana ban ta ki khun kam dei shu nam ta jungi kam dei shu nam ta yala de ka dei nam ta ki khun te nagam ta ki khun hap tristom ngi hap sei la ka bormet nyap sei la ka pisa la ka dei la ki ya hakalti ba bakala ne la ki ya hakalti ba bha lara ki ya hakalti ba baharu pihak penut hi la ka bor ka sor ban pembe ki lara ki ya hakalti ba baharu pihak penmulut hi la ka bor ka sor ban kersan ki kajinya per ka dei stahu so pio uso ba pen kemen ne pio uso ba pen jaumat te kumta na kentui kimi pa ba to na ye benut ya kata ka por ka bor ka jungpi Henry penbun kam ya ki khna penbun kam i kon jungpi ha kalanti ka badai pi phawan ha ka music school ha ka vocal class hangni kamdei tang na banta bakin nang ban ruai haransan yang mane ne haransan pajba re hangni kiyoru so ki per kijingkai kata kalong belong disiplin ban nang ban penyadai bat kiwe ru ki khna ki bakam he bat ki bakam ret bat kumju ru baki nang ban yasha ya kano ke jing ke bawan ha ke jing im joki namar ha ka ba hikai ya ke vocal class kino hikai lut ya ke ru ki bay dei bat ka jing yasha bat ki jing penyadai bat ki we bat ki jai bundu nangta sakawe ka kubor ka bang kwa ai ki ramba ya ki nong yalam ba phero pher kani ka dong ka than kalong habangi i ba ki don ki kun hun ki ba trei kam ki ba bha bat ki ba trei ki kam ki ba serang ban seng lajong tongin kersan borba ban kersan ye ki da ka bormet da ka boy kat ka bangila kumba ki le kini ki rorong ba ki ba dep ki ba kersan kum jong ma hab xmla bat mantaru na kaliang jong mla jongi jong kanong ston kun si ba Gabriel walang ro mairu ila sedang ban kener ban yarap yangi nadu ba ila semti kumule ula sedang ban khod yangi ban kili ki jeng ba kidon tegi sukmen do kata ba kidon kum kini kirarong ba ban ngi scam ba kinang yai kener ti jongki om ta ha kane kun hun kis tarari ndreshak wi pat kin hun ki basdang seng ye ki school shat bat yakini ki jaka baki ai baki khilan met te na kenturu ye ki khna samla jongi khamtam ye ki barang khidang san ba haba phile gano no kam kumba imis badai long mene baki don bun ki jing baki beru ki kren ka basuk ban kren ka ba ban ne ni asmat bha ban kren sniu yano ban wadong haba ki sedang le yakano kono kam ni klat pade ane ngijai ni klat pade ba ngide bandon kata ka jingi trelang ka jing ya sha markeliang khrang ba ka kam kan kiu te khadwai ko ki khna samla bat to kira rai mau ya ujing di basniu bari drugs te kawe ni jing ruai bala ruai joy hi ngabangi ai kerteng ko hep to ong mu drugs bala play ka channel jonga jo thong kade jing ruai ka bangi kro ya ki khana samla khamtam ki badang ki dang san ban pier rai mau rai ding ya uni ujing di basniu Kublai pi boro ki nong pe kurang sapa ne kapor ko ban kublai kerpang ya ki ka program sawayom ki por jong nong san hima ba pilale sitom marwan kru shadu shene sanong ston shadu shene so peneng rei na banta ba pin pensngeu ya ki ki banta ki bangi kwa bani thu sha ki nong kersan jongi sha ki nong pe bat kumju ru ba ki niosngeu shapang ka kids tarari kalong ka sngi ka comment yangi ka program ka basultanat namangi yo ban panpau ki ba kinong kersan jungi ki jukeli ha ki comments bat ki jukeli yangi haba ki kendo hang tai te kane gade ka
rensan kaba don kamha bat nginom yo kini rensan adam dai mapi boleh sibun ya kini program juga Ke perlu fila yo sngo mentan yigi tigi jing sha ki bagi layo apa ding jungi hangani ka por ne ki nong yalam ki bukan kemudu presiden entah pada ne inong shna no pon wanduri ki jing ruai kong joy but inong hikai inong seng ya gani kinu get starari tinggal ngets kam leng ba ka jing yo jongi banyak kren ba kani kin hon ba kinong yalam jongka kalong sha ka jing mentoy ba bangin tip ri ki jing shisha ti mentang ila pois ko bukot jong ni jing kren jongi hangani ka por nga ai ku play ka por jong pi bar ko jo ko poru ni kit bok kit riang ni pi ba pinang la susu ban shna bat mi ki jing ruai ba pin sap riang ni ko kubor ko ba shisha lam ba ki jing ruai barul ma ki sap ki phong ki ba pidon da ka ba pi pundan kam leni da ka ba pi island ni ki khna ba kin long kita ki sakhi mo na ka benta ka ni ka ribat ka jat ben re ko jangi ai ku play sa si ni ka por ko jong pi ku play shibon bat ngila poisa ko jong ni ka program ku play shibon ngam ta ki por jong piru parlok ku play shibon 2 3 Thank you. Woo!